ngadap da ke jingkemen ke bakraw sa isin ni ke por menta ya ke bangayo ban ya kren pat na ke tin ke jong blai kum tanga ai khublai fi we pui baro haga kerteng ke bathiang tam ke benon bor tam ke jong trai nong pen im jengi u Jesus Christ bat kani ke jingi kai kani ke sngi kani ke jingi kai ke bangan hi kai point by point bat ngangai ngam tip kan jrong hadu kat no rengin ya pe ka we ke khot halor ke we bat ngangai bau trai per khui fi lamba kani ke jingi kai hakani ka tayo le se kan continue kan e peteng ngam tip kan kut la no re to ai bengin ya pet hakani ka por ka bamenta hakani ka por ngadon ban hikai shapang ka parshi unong Samaria babha ka parshi shapang unong Samaria babha but ngin ya pet ayu ba kan ka parshi ka don ban hikai yangi hakini ki tayo ki ban sawan ka basdang na do menta ka sngi te ngan puli ka komba ka tin jublai ka ongum tangan puli ka ongum ne Lukas nong bishipo ne record ba arbusan ka babel ka ongum ne hakmi ru uwe uriusat ula yeng bola tenju ya u da ong kuno hikai ngan le ayu bangan yo ka jing em bam jikot ka babel ge tho ingi hang ne udan we uriusat ka bumut di lawyer nan ne ta uriusat an ula hawan hau jisu bat ula tenju ya jisu ani uni uriusat an uwan ban tenju ya u jisu kababal ka krani ka tamen tenju you tribe blay jome henry uni ubrio u tenju ya u jisu ukli ka jinkli le se ya ka ba ula dan lupa ya ka jubab ukli ka jinkli le se ban snap ru uta unong jubab udan jubab ne em ban jubab ya u kiran ki bril le se ki buan man kli ya phim de ya ba ki kwa ban tip Mdaya baki kwa ban yo jikai hinre kishwan ban tas ya pi la pi don ne pim don ya ka juba. Nga sungaw ka ni ka por ka mantakat ba u jisu u ya kren ba uni ubreu uwan ba ukli uni ureu ya saj an u sungaw ya de bu kam start ban u jisu u sungaw ya de bu kam tip ban u jisu uwan ban kli ban tenju ya u jisu la u jisu u don ne umdan ya ka juba ba un juba ya ka ni ka jinkli ka ba u ukli. Bauni beriu lawan hakmi uriusat ula yeng bola tenju idong kono ikai ngan le ayu bangan yo ka jing embam jukot. Tadi intang kwa ban ong fi kan ka sngi da fikli na ujisu dan be ka jubab ka ba sngo le ran ka long ka tawa jukli ujisu da ka ba fikmi lenti yo ujisu tip na ban jubab. Ka kwa ban ong fi wanom persyang ban kli jingkli na ujisu na marnau udan lut ka jubab baro mdan ubakam start ban ya ujisu namar ujisu hawi ka por wong nga khamstat mangata ban yu Solomon ujisu wong gini gingintien wong la fi puli na Matthews kal nong ga ba khal ar gini ga khot ga ba sau ar ga ongom ne kasim na shathi kan yami lem bat kan ka pateng ban riu ha ga jing bishar bat kan penrem ya ka na ba kalawan nasya ka bakut ka perthai ban yu snow ya ga jing start u Solomon te khmi hang ni u bakham kraw yu Solomon u Solomon ula dei sha us iem bastat ro kata baru jisu open kan mau u ong ya ga ne ga jing ong hoi ka iem ne shathi kalawan man pet le ne ban yo snow ya ga jing start ga jong Solomon bat kalawan ba kala yu sha kala yo snow sha lo skor kala i le jong ki khmat ya ga jing start ga jong Solomon ba u jisu ong hang ni wong hakmi hang ni u bakham kraw ya Solomon kabamot uji suang Solomon ulong ayu namar di mangahi ba ajeng start yu Solomon tadi ing taun yu brio usngo start ya lade henry umtip ba udai ubabiet ya ka ba uwan ban keli jingkeli now jisu kababel ka ang ukleman daga donot ka ba shisha ukleman daga donot ka ba shida daga donot ka ba thrang daga donot ka ba sliang usuan ban tenju yu jisu wan daga donot ka ba asap wan daga donot ka ba kwa ban penrem yu jisu tadeng tam kwa ban ong fi gani ka sngi u jisu tip ya ka donut jong phi ka long kom non maru blai umpet tangi kata ka shabar u i wa de ka donut ka jong phi ba u jisu i ka donut jong ni u riu sa u snow start ya ladi baru jisu u ong ni ki kentien tiu la ong ha u la tho ayu ha ka hukum kumno me puli tiu la ya thu bo la ong men it yu trabo blai jong me daga donut jong me baro ba daga mensim jong me baro ba daga bor jong me baro ba daga jingmut jong me baro ba yala uparamal jan kumbaya ladi
Tiap bau Jisu ukili ke hukum uni ujubab tik wang kum taban it utrai bo blay jume daga dolot daga mesim daga jingmut pada ke bor ban it ru yo para marjan kum bayaladi tu Jisu ang hau melay thu ke badai tu le ya kani temen yo im ong melay ya thu ke badai tu le ya kata men yo im re Jisu tip ya ba it ru ni ubri it yo blay it yo ubri ru usuan man ang ya kata ke hukum. Tiang ni kan, tiu lakwa ban penkesan ialah di udah ong hau Jisu, tiu unu tau paramarjan jonga. Ukwa ban yo ega jing pene menre ukwa ban penkesan ialah di ukwa ban keli biang, wei tau paramarjan jonga tip Jisu danum dan jubab haga jing keli ke ban nengkong Jisu dan ega jubab mentau tunjuk biang sien ban ong wei tau paramarjan jonga pat. Badeng ta Jisu usai ya kenika Parsi sapang ni unong Samaria ubah. Tadi kita aku abang ifi kan iga sengi, wanom long fi ki brio ki ba don arjing mut api wan Jisu wan bet. Pidan kami ke jing penim si shau tran penim ya fi. Mdai ba pi su snow bangala yo jing penim rei ngan suan la kawan su Jisu yo dan jubab nam ta jonga. Aku abang ifi utrai i ke donut ke jang fi. Utrai i ke mensim ke jang fi tak dah bang iwan su utrai ngimlong ben wan ke donut ke barsap. Syong bu Jisu klempel eran yu hang ni. Lau Jisu kwa ampel eran ula ampel eran yu breu re kwa ban pel eran namaru Jisu kleman sini ke pertai ban pel eran yu breu ne kleman sini ke pertai ban penram yu breu ulawan ban pendim yu breu. Tadeng ta uni breu wan daga donut ke ba arsap. Tadeng ta dan ki breu ki ba ka babel ka ong ta ki Shulai men eat you blay lemra gini remiang shintur ke baka donut ke jengai na ublay unir ulang ujo hi. Ushulai men eat you blay oh ka ketien de jing tiang ke bala palat. Ko bo ni ong man eat you try bo blay jeme de donut am sim de jingbut de bor baro tiang tang na ke shintur henrei ka donut jong ut kam dai fi kum ta. Uklem eat you blay de donut. Uklem eat you blay de kam sim de jingbut de bor baro. Bo eat hiru. Yang tahu para marjan namaru Jisu open i ya ya kan ikan nuksang ni ngin sekren ya kata mar uni usngau ya dia bula ada kan niam mula biang umudur be bakan niam kan penem ya umudur be bom dan kamshu ke jing penem namar ba udai watepru ya kata ke hukum uni uriu sat wan ban ya sat hakmat jong Jisu tadi tak pa banong ifi wan be da ka donut ke besisha mdei wan jaseng tang ban chupen i ba biang na dong sedong kat bah ka dok not jong pi kamlong kumta ki huri hura ki bobon ha yeng kesam ke jong pi giran shibon ki cikri jakra rei haba fiwan jaseng file bi kum biang fiwan bi ti lok fiwan bi ti khon i kum ka biang ate rei kam biang tadeng ta ya tho shisha abala khot ifi ki jing do wai ya tho shisha ya ke ka ba pi don kam teng piwan sanga pi ong akli fi don kam ke pi not ban ya tho de pi ong asmule ran ban ya tho ane kam de nga ban ya tho la da piwan ka ta dor am ublay num pelat ya fi ublay num pen khia fi ublay ya num la ban le ki kamba ya fi la da pi shul pen i shabar ba pi biang re chapo bat kam biang de tadeng ta ha ba pi long hab long be kumba pi de ban long tadi ta kwa banong ifi kan ke sngi fi shakri ublay ndai mu shakri utang na karmiang sentur re kwa ifi fin shakri na do ka download ba fin long shisha ha ka download ke jong fi kum ba fikran na sentur ke jong fi tadi ta la da dei ban yaro or hab yaro la da dei ban pen bet happen bet ndai ban shu yaro jubor ndai ban shu pen i jubor henrei hab long kumba long ba dei ta teng film kwa pen mong gibril le se pi sngo ba lada fikran ban penbet yo mong lane yo ta ka dok not jongki lane yo kisnosi mla ba pin le gom ta ban shong ki biang lada fidesha shakri jong blay lane fidesha kita ki shakri ki jong blay fimla ban shulong arsap kom ta pihak ban kran me ya ka badai bat haga jingalap lane haga jingkran fimla ban shu ai kata ka sugar potet mo ban shu lapi da kata ka sini na jrong ban shu i ba tiang sudah ya ke ba pipi le phap le be na do ka donut phap le be da ka ba shisha tadeng ta bon ki briu ki jot na mar ba le se kim ya thu ya ka ba shisha le ne kita ki nong kran ro kim kran ya ka ba shisha tadeng ta habangi kran haban kran ka jing sha bon ki jing hi kai ki ski gim jo snow show ba ni kai chpang ka pop le chpang ka du job
hikai bit tangi kata ke jing bahas sudah tangi kata ke jing kerku sudah ban hikai syapang ke jing penrit kam dan ke jing hikai syapang ke ding pna bangin sya ke ding pna kam dan marbon kibri kim snotanat hiro ban yo snow kum kita ki aka shukwa ban yo snow bait mo tang ke bo blame kerku fi bo blame le ki kamba fi bo blame le kita un pelong fi kum tam taun ai pisai fi kum tam ta tading tang pa banong fi habiwan ju jisuwan kum pi long nai wan da ka donut ka bar sap nai wan da ka donut ka ba shukwa ban yu il ne shukwa ban tip nutra henry wan da ka donut ka shisha bangangai akan ga sngi ba fi shakri u blai utra khat ya fi fin long ba shisha nai long ban shuwan ban tenjo utra oi ngastunat ba kibri kiwan tenteng ban tenjo ban keli jingkeli henry ngasong tho lada kila don lupa ka jingkeli nga keli kela yaki bagade kata garukom ka jong jisu abadan ki bakli jingkeli jisu keli kela yaki da ka jingkeli ban jubab ya kata ka jingkeli ka joki tadai danga sngo balada ki wan bet da ka donot ka bisau traum da jubab bet da ka badai henry lada wan kum ki parasi ni ruya sa yam u jisu u keli kela yaki kumbo keli farsi wang ke jingpen baptis Yohanes kerana ubriu ne kerana ublai tak pu jingkeli yaki la daki ong no ubriu tak kin sa shalan tamal la daki ong no ublai te blai kim pediang tading ta kidon kum kita ke bau jisu bu jingkeli kela ya kita kinong keli barang ni ka por ngi i bau jisu bu jingkeli kela ya uni unong keli barang ngai trawi ka donot jong fi baru i kam sim ke jong fi ta daw la fi wa ke jingpenem wan shisha shu try apply gi pop gi jong piu at buri e no try wat pen i ba pi biang lut rei pen pau ila di ba pi long shisha kom ta bu try bla ban map gi pop gi jong pi ba pen em ye fi ba pen thamai sha ye fi ba ka ta la da pi plam ka khoi lut te ka man sim gi jong pi la pi pla ka mi lut em ba sin ba kla mi em pi la khoi sin pi la plam u try ro em u la ban map ye te gi jing ba kla gi jing du na gi jong pi tadai ta fi tho lut chou bla ye tho na fidan kanu no gejing fidan gejing ele wanam shupen i gam to na bar fi biang lot ren shapo par kam long kum ta ngai tran per kui fi ne kasgi mum ta bang ngai ba wanum tenju yu blai le ne wanum le arsap akmat jong u long be kum balong de khmat jong ki para bangai ne de khmat jong ki pastor ne fi de ban long kum ba fi long de ban long artificial ban phong da kata ka durbula shabar fi long de kum mai de fi kendo pat ba kibriu ki chong blai filong de kom boy mlong ban long kom ta na mo trawi i ka donot ke jong fi ke jing arsap kan lam ye fi ke jing jat tade ing tau jisu de isi ki bar sap on kordet ye te ki bar sap kordet farsi ki sadusi ki ni ki nang tho ni ki re sa ki ni ki temen basan ki ni ki bawan da ka donot ka ba ken riang da ka donot ka bar sap utrai tu pendram ye ki refin pet iki nuti fin pet ya ki nong krong le ni ki nong pop jisu ju pendram ki na mar ki wan si sha kum baki kilong da gini kin ki reuniam ke botrai sao da bitar ki ni ru riu sai reuniam tadi tau trai dom yo kwa ban dwai ta jong fi ni ka por la da ta ni ka no ni ka por ya thu bi su trai kwa an bot trai bot si sha kwa an pla lut ngai botrai pen em ye ji em ke jong fi ni ka por ni dwai ka ni ka por ta try ni ka pon ngawan ban aingu ime ko pa try ngi don hakene ka jaka ko na try ban duai na ka banta ki briu ki jong me ablai don na preng jong ki belang sate sha khom go try ha ka bor jo ka jing arsap ha ka bor ko kon ra try jong baman ba try shisha abeni ki kun jame ken long shisha ki ba shisha ha ka jing pla ka jong ki na ka sintur ba na ka donut ka jong ki ha ka ta ka jing le ba ka jing kai kin long shisha om ba kin le buri na mar try me yo I ya ka ta ka bari baro kamdan ka no kabala ban buri ne ban tap et miau ablay na mar me yo I lot ya ki aka baro ba try nga duai ko kan rat ta ikong try ka don ka jing mong ka donut jong ni ka khon ka don ka jing pang ka man sim jukan ri kam nut ban pla ka shupan I shabar ka biang lot rai kong na do man ta ka sngi phi yam phi khmat jong try phi thu ke khmat jong try ya thu shi ki shakri ke jong blay ka ta ka jing ka jing le ka jong phi kan light lot baro no man tam nga da duai nga da ka ku phi la ban pla ka ba phi the no I ka ba put ka ba na po jong fi ka ta ka ba pen thang ka ta ka pen jinjar phi the phi pla ka man phi the aba phi the phi light lot na kita ki aka baro ba ang krani fi ka ni ka poru wanam long arsap akmat jong blay utrai I ka donut ka jong phi
PM imbet na do mentaga sngi wat nomle arsap akmat jong try nganget haga kerteng ke jong jisu kata bor kata double standard life kan lat no akan dekut no pin imbe ubriu balong shida ubatang shibet bet tang shilenti mengada dua yang ada kerku ya pi haga kerteng ke jong jisu Kano jing arsap kano jing lek men lek kata kano melasu bante ban kom ngam penram ya fi margini di kimen siam beman ki bate ya fi mengada kren agani ke sngi lada fi admit ya kata fi jing pen kia agani ke sngi lada fi pediang ya kata fi ong sisang along kom tau try pen kia ya fi bau try u pelat ya fi na do menta ke sngi ban ngada nget api wan ju jisu fin wan kom ba pi bilong mdei da kata ka dor ka balasu bu ya kata ka dor bulang ngada nget bau try un le ki kamba pin kemen sisana do ka download fin kemen do ka men sim fin kemen na po shabar kan longom jo pangada duai ngere ker khu fi kan ke sngi ha ka kertenge jong jisu bar fi wan jisu fin wan kumba pipi long fin wan sisa kumba pida don kam sisa mdei tang ban suwan men le ngada duai ngada ker khu ya fi ha kan ke sngi ha ka kertenge jong jisu ka ka pot ka por baro ka ba don ha po jong pi kan da mi lut baro ba ka swit ka ba pun na po jong pi kan da mi no baro aga kertenge jong jisu pinda khot do mentaga sngi finda khia do mentaga sngi haga kerteng ke jong jisu Christ bangai no mentaga sngi piwan just saying pin wan shisha do ka download baro pin rwana do ka download pin money do ka download pin long shisha kombo jisu long bu shisha kombo try long ba hok kom ta fin long ba hok kombo try long ba khot kom ta fin long ki ba khot but shisha ngada dwai o blay ngar ko fin no mentaga sngi fin long shisha ke ki breu ki bi shisha hakmat jong breu ba hakmat jong blay kada dua yang ada kerko ya fi haga kerteng ke jong jisu amen ba amen blay kerko ya fi ngin saya syam biang la sai kasngi ngin senang ya ibteng ya ke jing kai try kerko ya fi ko blay sibun amen